Habar ben usaipan jad ben riuru kasan. Kini ke jela jongi, kini ke baklan tha ben bam do siar. Bat hakini kindiat senam ki baladam. Ki siar ki bawan poi hakini ke jela. Ki dei ki balawan ra na bar, kumna Assam bat na West Bengal. Hendrai kat barang mi ki senam. Ki brio jongi, ki la nangya buon ki ba pai khaman. Shaka kam ri siar. Bat menta kini ke jela kelajan la ban penbiang ya ke jingdan kam do siar jong ki petba. Nila yo banyak keren bat President jong ke All Meghalaya Poultry Supplier and Retailer Association uba wan shai karshandi bantip company halor kini kaman. Ulai thu bahaga shisgi kinong shong shnong jong kini ke jela ki bam do siar de ki pautan. Bat hakapoli yur kimdan kam banthit siar shu na bar jela na marba ki trai shnong nangni kilala ban penmi. Ulai thu ruba kidan shibun ki samla ki bala yok kam naka kam risiar bar ka kam dido bar ki trai muluk kila la ru ban kini ya kini kam naki bar jela tungi ne sengap menta ya ka jia kren badi ba wan shai karshandi te kat kum ka statistik ki bangi yok ban khen hagini ki banai ki bala dabno ki sunam ra dabno tangkan ni ka yodu marwe om dunai ki singi approximate kan bam ya ki 100,000 lane 100,000 kilo haki singi kata kalong haki singiau ki ba julong komni laj no ki singiau ki ba khamret hade ki singiau ki ba khamhe mo tang yodu marwe kanang bam ki 100,000 kilo haki singi te ha kabi dei ba bang ki we ki yau ki hat ki ba sero cheker kum ki yau pulo ki yau nongan song nang ki yau laj mukhra ki yau ki ber yang ki yau laban tingi ki jaka kemalaban lada kaduna arton kedang bam haki singi te atakum kapulu nalo kopun paraya tu kayau kum bakalong hi la sapret ka jinglong ka jingman wala kataru kat ka bajing ken hi ka bagi sim kulum statistik ha yau pulu hi nadu nangwan ti gilan tigalan nang tinapo saban rung ya ka nomot song area si supo ka tu ka jaka rum dunai ka sauton sisni ki pelot ya ka mar kata kalong omdei tang bangi di kutia ki le ya ka supply ki pen rumah ki hotel ki ba pher te pinya akan nomon song area hang turu dunai kalai sauton jisni ke jingdi do ke jongki te bin phai be diskilan lai mukhra fi hang turu munchwa kayo kalong kayo ko bahe abha nadu ba ke prai ko market ngi kayo untuk asang maduna te kapalong ngi bagin myo so ki exact kan ki jingkhen statistik mulong ki por ki ba munchwa ha ki por ki ba munchwa so paman kamar ngi ba yo jingkhen ki balong be exact 100% ngi abanai ni manta bingi nong ai 100% ka do ka chin kam tikim la shu thai gi asu thui ka ta chin kam ka tai gi ta kamar ka chilang juni kani ko dei ko ka daw ka ba e than nam jungi gi nong thai ka bangi jui khandu na ka por cha ka por te ha ka jing kwa jungi gi nong thai hi ngim kwa bangi le chimi be state blengi pen ruspa ya ko we ka jela ka jing kwa jungi kwa banang ka jela la jong hi kin don ki nong ri mo ki nong rap ki nong ri siar ki ban mi hi na ka than ki jongi te hak baide begini ka phangru ki mari ka jamanta hi hakini ki banai liur banai saat ni dang biang nakani ke jela la jong kom ki than ri boy ki than nong ston ki than juai ki ma ki la biang hi dang menta ban penan kam kat ko jin kam ko jumi te menta la pum si banai liu banai ba menta le nyem don syuk ka jing don kam bangi namra na ki benta ji ki than ri thor na stage po kin Assam West Bengal abangi kan sepang ka jingwan jong kamar pada ka babun hi ka ban West Bengal nama beli kamar West Bengal kalong ka internet iki ya ginong bamru kamar rong ka ba sengat ka stem ba pipe ya kado pini compare ka komlong jung ba kimar ki ban Assam ti kamar hi ban ya khen hi ka bede ba kamar ket hi ka jing wara jing ka bun ki na ka thai West Bengal ti kini kimar ki bawan ka West Bengal ngi ju penukam ki ki banai telang nama po state ka jong i ti kam la ban penmi maka dal ka don ka jing chur ka jing kriat ti ka tai ka wei kadau ka ba pelong ye bagin lech ki bentahan jo khari thor gai te kani ka kam kala ai kam shibun ya ki khasi ki jongi ha kani ki si ki ba menta na ru ba kani ka ASEAN kami hi kala trai borba shibun ki jingtrai ngana so ngu shibun ki dikhot ki member ji ASEAN ki ba trai stom shisha ban penmi no ki ki nong khayi ki bana bar jela ki nong ki bolong ki bawan ha kani ka jela ji ban le trai kli ya ka kam khayi pateng na ru bangi mi ni ka ASEAN kini ki breu ki bana ba ki raja no hadin ka jingja jo kini ki breu ki ba kini ki barjala ka banong no yang to ki sasdang kini ki local traders ki jongi tematang i bagi local traders so dan kiu na ka por ka por ha ka be de be thiet ya kini ka kam ya risiar ba kini ka kam di jing di do siar ka banong no mo
ti kata kawe ka jingkeli ka bapikeli hakawe de be kinong rap o kinong risiar mo no habi de be kinong risiar te kinong risiar manta pinkan de ka bamantahi badong wei ba kham he wei ba kham bun te bun kinong rap jungi kim yo ban kot bor amangin ken de ki sha ya ka fak hi kum bakalong te mantahi ki thain ti boy bun ki integrated farming ma ki society ki ba pher bla panya da ki ken bun ki ba pher habai de be kinong rap hi dang don ki badang duna ni kinong rap jungi bakin mi khmat bantre ni ka kam te lara ki jen bakin rap ki phai khmat chane kabri jingri ngar thai kan long jingar khu ka family ke jongki ya ka yeng ka stem ko jongki in pek inu sa ko ma ki thain nong stone chatai ngan ring do ya ta ka thain west chatai ka bakum no ki jinglong jongki ya ka yo nong stone ya ka ta ka district chatai artali ki district na mairang ba ka ta district chatai sha thain chatai kim dan kam chu ya kamar ke berwan bahar berpendapat ke distrik ke jongki kila dan kam kila la hi berpemi ya ke dan kam ke jongki ke paman ke si na ka tu ka distrik jongki ke baki don hadu penta du ke ken ke sisa nga katang hias nong stoi man ke ya kamar ma ki mar ta kilong ki ba pakawa bangin ba kilong ki ba biang tam na ki biang baro ani ha ki than ki boy ya bangi ken chapang manu ba kham he manu ba kham bun ka ki sunong ka baki nong rap ki bun ti ka chem stom ha namar ba ki farmer ki batang thi ki ba rijingri bon ba ki randian lo de kane ka benta namar ba ki bon ki integrated farming ki ba kham bon ki ba le ki than ri bhoi te kham tuna ne ki briu ki ba duk ki ba suk ki ba tai ni ka kam baling ong kalong komta ka de namar ba nakalian juga government hi kam simla phai khmat banyara bi ki nong rap kam simla phai khmat banyara bi ki nong rijingri ki ba kin ai ki scheme ki ba pher ka bangai kendu ba ki nong rijingri ka wei ki bi kendu ong ba ni ha bangi persyang ban rijingri ya buat saya ka market pada modu ban penya ya ka market dikatakan di kecing ka kiki akan duk mungkin ri jingri pat ka wei ru ha bakini kinong ri jingri kemnut ban mi khmat ma blen bagi ha ban jadi persyak bagi niki integrated farming ki bale ki society ki bale ini ki kam risiar dikatakan daw ka perlong ki beriyo mo ki ba khamret nong no ki beri ki ba khamri tang ki spa tali san spa ro spa kim kot bor ban jadi persyak bat ki ten nakaliang jungi kum ka action hi ngishim kani kalat ka kabu ban kentu ma hakani ka bental lamba kani ka channel batisi channel ba pinshim ya kalat ka kabu ba pinum don kata ka jingte ka jing smith ba pinri ki jingri ki jongpi te ngathai da pidon kala ka jong ka action ru kan khambai ki nograp ba pin let siki tanat trekam jong ka sarkar jala ba pinuhat ya ki scheme ki ba pher namata jo ki nograp habai de ba kam ri jingri kenir kunhun ka kentu yiki samla bakin phai khmat shaka kam ri jingri la ka de ka kam ri siar risnyang berkibai perki jingri kenang bangin la bat penbiang dalade yaladi yiki jingdan kamdo hakazala bat baki samla trai ki yo ban bat hi yaka kam kajam ai bakini ka khubor kan pinslori ki samla jongi bakin khanglat yaka jingwan buhai shnong ki banabar dak baki trai hala ki jongi kam namarba lada ki la ban trai yaka kam ki brio ki manabar kinim yo alat ban le trai kli hangni Habar ben usai pan, jad ben riuru kasan.